jingpule na ka kitab use karya galanong kabaar kadkhot shipo bat khat ar hadu khat lai dur wai bat dur risa konong ba zion ngan wan bat ngan shong hapdeng jong pi uong utrai bun ki jat bin riu kin yawan yaso bat utrai hakata kasni bat kin salong ki pa jonga ngan sa shong hapdeng jong pi bat pin sa te bau try ki pa ulapha ya nga sha pi utrai un sa yo biang ya ka juda kum kanong kenti la jong ha ka ri bu khun bat ka Jerusalem kan salong biang kanong ba ulajin snap jar ku khun bin riu baro hakman utrai na ba ulami na ka jaka shong bu khun jong u ktien jong utrai kasam na ka kitab judet galanong ka bakhat lai ka khot khat ra hadu khat kindai te usya ulaong haka ko khun philong kabala ker khu da Blei bahalor tam halor ki kenthei baro ha ka pirthei long bala ker khu utrai Blei ubala thau ya ka bneng bat ka kendo ubala yalam yapi ban krai tabak ya ka kli jong unong yalam ki nong shun jongi ka jing shania ba phila don kan omja na ki do nu jong ki briu kat ba ki dang kin mau ya ka bor Blei ka gospel kat kum Lucas bu khu tlanong ka baningkong ka khot ar po henriu hadu lai po fra how bnai pe henriu jong ka jingpun ka Elizabeth Blei ulapha ya angel Gabriel sha kishnong ha Galilia ka bakarteng Nazareth ulara ka khubor sha ka wei ka thei soti ba yate ktien bad uwei ubriu ubakarteng u Joseph na ka jait udaben ka karteng kata ka samla ka lalong ka Maria uta u angel ulawan sha ka bad ulaong khublei ka badab da ka jing ai utrai udon bad phi la ker khu ker pang ye phi napdeng ki ken thei baro kamaria kala khuslai jingmot ya kata khubor o angel ban kal lingo kamot ayu kata ka jing khublei jong u angel ula ong haka ko maria wat shipting na bo Blei ulakmi ye phi phin sa pun khun bat phin sa kha khun bat phin sa ai kerteng jisu ya un salong u bakraw bat un khot u khun jong u ba ha khli tam u try u Blei un ai ha u ya ka khet sim u da ben u khpa jong un salong sim halor ga ying u Jacob shi junom bat ga hi ma jong u kan om ko chu kamaria kala ong ha u angel ngalong ka thei soti kumnu ken kane kala banlong uta u angel ula juba umensim bukhun un sahir halor jong phi bat ka bor jong u bahakli tam kan saka serniu yapi nagane ka daw ya uta uba an kha na phi an khot khun u Blei hakmi ka gur jong phi ka Elizabeth ya ka ba lanyo ka balingki menta kalapun ya ukhun shinrang la henry bnai wat la kala timmen namar omdon ka ba Blei la banle kamaria kalaphai ktien ngalong ka shakri utrai ai kan urlong hanga kat kumba phi la ong mar kumta u angel ula letno ka gospel jong utrai